Ra plakat kaseng HNYF minta kasi hakmat kaye KHADC namar ka jingbam yo jingsha ya ka laipun rio hajar square feet ba ka jingtay bian ya ka dukan. Kaseng hakabalalam kama du President Kishilong Region uba bless dakar ulong ba usim la lilam ya ka jaka kumta kila dawa yo acting sim milim ba day ban hiashki mar Bat kila dawa balada ka district council kamshim kia ya kane kila rai baneki daka bating bat kila berngem bat khang tala ya ka hima meliam. National Association iwan hangni apo district council bat ke ai ke bang iwan hangni mental lengkat gini plakat kalong ba namar ka dei gatu kalai 100,000 square feet bat ni gatu kalai 100,000 square feet adu mental kam dan ke jing shai bang lapan jing shai mentala dan kumba post ni kala ai juba pingi ai for ni kata post ni kala kot bat menen du gidang bu ingi kata ka bang iwan hangni undersecretary lengkat ngilawan ban pan ni kata jing bersai ban menen ke sni ka dei ka ba ulabu e gadet bat ni khlamio e kata gajing shai bat kawi ke kham ni haban tur khamat menra persya gani kalong namenta ka to ka life hundru haja umdan ke jubab namar ba kibun kita ke bu ai dangi lapoi hang tai ki ong bopang muslim ha kata ka jingpang jong u kata ka kam yang kam sem ka jong u kumnu la man ai dawru apa office ngim lam la ban pediang bat kai ke bang iwan tur menta shani kalong ba ngidawa ban ni habang ipoi hang tai kawai ke bang sngau phala e kalong ba nakaliang jong undersecretary nyat chu wm nyat chu cm bat kani kadi ka bangim sula sha shu bangiwan hangni menta ngiwan hangni bat bandawa ngimdan da kawai pat mar ngi tip shai ba ngila ap na slam bangin yo ai ta ka jing shai ni khlam yo ai ka ta ka jing shai bat na dangim yo ai ka jing shai kwa nong shai ba kala bandon ke ai ka ba shalendat kala bandon ke ai ka ba habang imi ga jing shai kai ga bashan dat ka bang tuwa ban bu jing kali ga ya ka district council ni khamyo ga chuba ni khamyo ga ta ka notice menta ki la ki ong ai ngi hadin bu wong ba bau ai namun ai ga ta syukun notice ya ka district council ki syukun dile wei na ga wi ga sngi ban ni ong bang ni ngim dei ki khana kai ni ngim dei hang ni bang yawan dawa nam ta juno ni wan hang ni ban dawa kum ka sang HNOF ba ka jaka jong ka hima sima kamdai ka property jong no re jong no kamdai ka jaka jong sim kamdai jong ka jaka jong unurang no yam ne unu sim ka jaka jong hima kadang dai hi still ba kandai ka jong hima umla ban chudi hap ong biang kanu sien ki hap ban keren ngimla ban di ka jaka hima sima shanu re shanu ban ai namar ba lada ka jaka hima sima fil la ailut shigibreo kamdan hok chu baka hima melim bakan donro bat ni ngimla shasho ban mentangi wan hang ni ban dawa lada ka district council kamla ban ai jing shai ban lada ka district council kamla ban ai kata ka jubab ban lada ka district council kala ngaku am bu jing kali ka kamnu ka distan nang ni na ying na district council po ying sim ba hadin shi pos ni rumla ban jubab sim ha bat kai ka bang ka pasngol ngo kalong ni kwa ban wajing kali ya ka district council kadon ka ai shilendat halor kan nikalai 100 square feet nadu man shwa yiki kambian kiwi CM pipen tang na kisakan tang da ki klemat pila man pen don ka por balalong CM por basla menta min mi do CM la shai do CM ke menta balai pipen ne indu CM wadon kini ki kambian ju ki babun habang ibu ya ka jingkali habe deiru maka yo ka jingtai pi an ki tu ki paya ha kapas ngau dengo ka ong ba usia mumtep umentri umtep bad yem ru ilong yang aba hana kadon sitang met sidon mumini ki kamba ya penyang paya hapo yo kata ngam la ben ngat tela ka long kum ta pipuli ki simle ki pulet hapo yo ha kila itu ki pulet ru la da piong kadon kata ka sitang met tai bi an ya ki paya ki pulet sim kila yo le yo nek shushong ki shutia shubam dang tulam ngim la man penyang ya ka ai ka ba jubab ngi ngi pan shai ya ka life 100,000 square feet jubab ngi ya ka life 100,000 square feet dada phimla man jubab ngakwa nong shai kat kum kitik plakat pengilara ngi dawa phin weng mardori usim uniu de tang acting sim umdan kam man weng yu da ka baya tenju borro da ka baya lumi ki menteri ka majority umdan kam mi kataru ngitep balai pi penslam balai pi puri ayo balai pipuri ki kambian kata ada kecingkeli ka hima sima ka dehi ka mandang dei ka jaka jong ukon u hajar unum la te ban abastan naman la da fidelat ya ka jaka jong hima sima shei ka jaj meri ujungi rukan poi
Bat menta ka sngi ngiwan hang ni bat namdei tang bangin ong la syukut bangin ra gini keplakat. Henry ngakwa nong syai. Ban kan poi kapor. Lada ka district council ka yai menti. Lada ka district council kam le yai halor gini kibenta ki jing dawa jongi. Kan poi kapor bangin simpat sida ko ka step. Na barok kasang. Daga central body nginwan hang ni hagano gono kapor. Lada pim cupap. Wat nung panshat sri ngimdai gi khna bapin chuang la shai bapin ong simandi la sini kong la siba ngimdai gi khna ngiwan hang ni ban pan ya hok ngiwan hang ni ban dawai ga hok ni dawai ga hok ni khlaman hang ni ban pen kulmar ni khlaman hang ni ban le politik ngiwan hang ni ban dawa ya ga hok jongga hima melim ban nga kwa ban ong ki menteri ru ke district council ka dai ban take action ki kadai man penstam iki bunsin ngitip yaki kambiahan chung kiro handai panai pirang penne yaki ni kiju nadu maswa gini ki menteri hagapor jong sim latho gini gini kiju ki menteri hadu mata balik gini ki menteri kambiahan chung ki besar kai dan ayu salandat pada district council nagaliang chung ki kasang HNF ngenyai yaki ngenyai tur sahmat ban ngem kan randin lada kadai hagan gun lentiru nginjit banyak kon tengah habide ketua basaso yung yang abali pimlek jurip lang kumnungin lek jurip kilam bentep ingi ha kumnungin tip nginlek jurip habi fitan bentep ingi yung nabal ai kata ka shithi sengi ni khlami opdiang kata ka shithi ru namaro haba yung manitray lang bangi banya le lang ngi we already ban tray nam ta ka jingkhoi man tray nam ta ka hok jong pai ba man tray nam ta ka hok jong ukunu hajar menteri nam tak hok jong ka khendau ka siap ban pene ya ka khendau jong ka siap jong ka riba ka jaj ban reu ngi dantang ka ni ka wei ka khendau ngi dantang ka ni ka wei ka jaka bo peleu ayangi lada nang ni ngi syakini inut nang ni ngi syakli lam lut senungin bu senu ka pateng jengi kan poi ha ka district council ki ong ka dikasti hendai ka masngau pula ka long menta ka hima melim sap bat ka banapo kinang ya di kinang penja kinang ai ki jaka chani satai senu kan poi gajat menriu jengi senu kan poi khun hajar hima sima la datang hang ni hajan phi anut mandi nai pade kran ya ka hima jeng ya ka jaka jong hima melim namar ka hima melim ka jaka ka he ka bayar nyimte pi syawai pat kumno pat la datang han ni hajan phim la ban jubab ni ka lai pun riu hajar ti la ta ka pa sia ka bagini pat syai kan sya kum kasang ngin yang persya ngin khun la ka ding ya kan no tiru ban yai pene ya ka khendong ka siap ban yai pene ya ka pateng ka bansawan namata ka khendau ka siap ba namata ka dawba ka riba ka jaj menriu tang hang ni ka mahajan kumni kimla manjuba ya ka masya jengai seno sikitu ki bordar ki ba ya ka japut menta ba ka asam ki dangdang ki jaka ba de jong ka himasima ngintip hangi kini ki sniru banda ki barjala ki layo kendru pot ka jaka Sikan poi kajat menriu jengi, ladang yesha, ladang shulong tang kinong paikai, ladang long tang kibang shua het ni ana yang, seno kan poi kajat menriu jengi, bangi kintu, baga jat menriu jengi kan paitmat, kan yui, kai baga hima melim kale, kai baga district council kale, ha? Ni pan jubab ya kalai pun wajar, ladang kalai pun wajar ka jubab pemio, ka jengi ki jengi kanang tur, bangi nang ya camat perang, kanang jur ka jengi ki jengi. Batkan poi ka por lada kan lukan ti bain khang talag hima melim ru ngin khang lada phimla man jubab wan nang panchat sri yangi menen galakut kamen smonde galakut ka tungwi ka singi galakut wan nang panchat sri yangi jubab bat nagaliang ki menteri tu arfulangur ru kimdan ki jingshania belai pipne wainam pipindile wainam dan kam da majority ban berkelon ni lalap ki kambi anju umdei permanent sim julum kadar bar wat sistem Islam kat ka ha kat barul kata ka dikecing rumah ka cungi beli khlam no me kadar bar bu ai ka lai 100 square feet ha chano ki menteri ki ba haban no me kadar bar man ai ka jaka ha beli fit penne kata ki kambian ki ba filap ha beli fit penne don ka ye sundat nagaliang cungi kum kasang nginum syong thai but lada kada yung iban ya dengan nung step dengan nulti intur sahmat saklam kelas dem mo lada fik ong bafik ban prek ikikot kisla ya kita gijing airu kidon ki proof ngi kani kamdi tang sin kani kala saw ni sansin bangilapan syai ki media ngipan pen syai be ikut kalai 100 square feet
ha ki ong balapan phai ha ki pathai kubor henrei ngam ngek ban chu pensyai batang hai tikot kubor tang social media filapan phai ka proof ni ngi de jing tho ba filapan syai peni ngi ba fila ai de proof de jing tho ni nam la man chu ong tang social media tang ki pathai kubor ba filapan phai pen si syai ngi ha dar film la man chu ba be kata một ngi dawa man ai nam di ban hiap ki menteri di macam ni stam haga district council namar makai ke bathung makai ke ba opang yaki kemudian bangi lawan poi biang nin menen ki ong ngi bangin banbu bangin wan mat sim mata kasi kita kasi to ka poi anda sekretari nyat so yem nyat so sekretari ha der ta kada ko lang bangi hamban si ban wan ra di plakat tang ni manyang hang ni khamat ban pensisha yau pai ba sei kalau wei ke jaj men riu chungi kan poi barok haj la da fiang i pen bai yu put usam ro phap pan ya ga dulir ni ki menteri ni ki sim ni ki right namar ka don haki de la da menta kan ong fi ya ka bahajan filade ti kan ayu ka bas jangai bang ngim la ban i de ki khamat pan ngi ngim dei bang shu sakri ban shu pai kai ba fi shong bo shuki ba fi le ka bangon re ngi yang hang ni ban ya da ban khun nam ta ka jaj men riu kam saliang la ka de yangi ha kan nu volunteer ban sha nam ta ka jaj ban riu ro kam saliang la ngi dong sa jail ro la ka de shisha ka benta ka hok ka jaj ban riu ka don ka ai ka basal dat kan la film la man jubap de ha la don ka ai basal dat henry la da filong khoj jubap khoj ke yang ro bangi ngin ngau tho ngin sha bala ka de ka jing ai ka balong hok ka balong shisha ka jing man toy ha ngi belengin wan hang ni belengin yaki man ngi rum de ba shu ong ma ngi shu tre jaj ban riu ngi don ki kam ki jam la jong simon de men la ko dangi phone WM wanda sekretari wang poi show WM dangi kili WM pan WM wang ngamdan ho office la shai ngam wan la si kum ta mai na WM ru kanu show jang ila ka ula la pendile yangi tisak anu pan ngensya wang hana bau ainam don hospital bai lok jong don hospital kata di ka kami yang jong